khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka 27 tarik u Risaw 2022, ki paidbah jong ka shnong Shohsham, ka shnong kaba hap hapoh ka South West Khasi Hills District, ki la hap ban mih paidbah ban shna ïa ka surok PMGSY, namar ka jingbym lait shuh jong ki kali ban leit ban wan na ka daw ka jingtrei torti ïa kane ka surok kaba hap hapoh ka Ranikor Division, kaba jrong tang 2.496 kilometer. Ïa kane ka surok la shna na jan ka shnong Umpung ban pynïasoh bad ka shnong Shohsham. Katkum ka jingïathuh jong u Secretary jong ka shnong Shohsham, u Bah Farning Star Snaitang, ryngkat bad u Myntri jong ka shnong u Bah Moonking Ïawphniaw, ki la ong ba kum ki bor synshar shnong, ki la ïakren bad ka contractor, hynrei kam shym la sngap satia, bad nalor kata ki la ujor ruh sha ka tnat PWD Ranikor. Hynrei ki officer ki shu kohnguh tang ka khlieh, katba kane ka jingkular kam shym la poi shaei shaei ruh. Te ngi sngewkmen haba ngi ïoh ïa kane ka skim PMGSY, namar ngi tip ba ka dei ka skim na central, ka skim kaba ai ïa ka sanction kaba heh. Te ka jingjngai ruh ka long kaba tang 2 kilometer tam, te ngi sngew ba ngi donkam ngi ïoh ïa ka surok kaba bha. Te hynrei ngi peit mynta ngi sngewsynei namar kam da long janai, namar kata ngim sngewhun. Te ha ka por ba ngi sdang ïa kane, na ka liang jong ngi kum ki briew shnong hangne ngi shong tang kum ki nongrep. Nongrep kwai, nongrep synsar, nongrep ki sla tyrpad. Te ngi la shong dorbar ha kawei shuwa ban sdang kane ka surok, ban ai ïa kata ka resolution, ka rai jong ngi kum ka dorbar. Ba ngi da don kata ka rai kaba thikna ba ngin ym shah ba uno uno u longïing u dkhot jong ka dorbar jong ka shnong ba kin khang ïa ka jingïaid lynti kane ka surok. Ngi pyllait suk mynsiem namar ngi kwah ba ngin ïoh ka surok kaba bha, ba kan suk ka saiñ kata ka leit ka wan, ka shong suk shong saiñ hapoh shnong hapoh thaw. Te ngi khlem da bynnud, ngi khlem da wah ei ei. Te la leh ïa kata, la plie kane ka surok. Te hynrei haba ngi peit mynta ba kane ka kontrak ka ong ba la pyndep, hooid ka la pyndep, ka rong ruh ka la pyndep, hynrei kiba bun ki jingduna ngi i kum ka shnong ngi sngew sahnud, ngi sngew ba, ngi sngew diaw mynsiem, ngim i hun. Kine ki kam repair kim don wat tang khyndiat, la shi snem ar snem tam pat don, pat i repair ki jingblock ki nala, ki jingbym don nala. Kine ki slip ba phi ïohi ba kim shym la pynkhuid haduh mynta, la jar poi ki bnai tlang siti sharum ruh. Te kane ka long kata ka rai jong ngi kum ka dorbar ba ngi ïa mih paidbah ha kane ka sngi kaba mynta, na ka bynta ban ïathuh ban pynïalem, khamtam ha ki bor kiba ha khlieh kaba dei peit ïa kane ka surok. Namar ba kine ki briew kaba kum ki bor kiba ha khlieh ki la shaniah naduh ka tnat PWD kaba dei jong ka Ranikor Sub-Division kaba dei ka jong ngi hi, bad kumjuh ruh u overseer uba dei khmih ïa kane ka skim PMGSY. Te ngi la ïakren na kawei ka por sha kawei ka por, hynrei kam poi sha sha. Te tang kata ngi kwah ban pynpaw ïa kane. Te kita ki bor ba ha khlieh lada ki dang donkam ban kren ei ei, kin ïarap ban nang pynbha khamtam ïa kane ka repair na ka bynta jong kane ka surok jong ngi hapoh jong kine ki snem bad ki snem ba nang wan. Namar ngi i ba kane ka surok lada ka long tang kumne, ngin ïoh surok tang mynta, ha ka snem snem ban wan kan dkut noh lane kan jot noh. Ka long lehnohei kata ka jingaiti jong ngi ïa ki mar rep, ki mar, ki mata, ki khyndew ban plie kane ka surok. Te kumta ka long ka jingsngew diaw ka jong ngi na ka liang jong ka shnong. Te kine ki long tang kita ki jingkyrpad. Te da kaba burom ki riew pawkhmat lane ki bor kiba khlieh kiba dei khmih ïa kane ka surok PMGSY, kin peit lyngba jong kane ka press ïa kaba kum ka shnong ngi la khot, bad kin ïarap ban leh ïa kaba donkam namar ka bha jong paidlang hapoh jong ka shnong. Te pra kan roh da no, ba. Kumba ngi la pynpaw naduh ba sdang ba kum ki paid nongshong shnong ngi la ai kylluid ïa kine ki jaka, ïa kine ki mar rep ban pynjot, ban pynpra, Ngim bynnud ïa ka jingduhnong wat hapoh shnong hapoh thaw ruh kiba bun ki jingdonkam hynrei ngi la shah sngewbha. Namar ba ngi i kane ka skhim ka long kaba heh haduh 2 klur tam, 2 klur shiteng. Lai te namar kata kum ki paid nongshong shnong ha kaba ngi i kane ka rukom trei authority ngi sngew pangnud. Te kane ka long ka jingpyrshang jong ngi kum ka shnong ban pynpaw ha kane ka por kaba mynta. Ki bor kiba khlieh ki dei ban shim khia ban pyntreikam bha ïa kane ka skhim kumba la ai na ka central na ka bynta jong ka jingbha na ka imlang sahlang jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong. Te hynrei lada lehse lada kane ka jingpyrshang jong ngi kaba barit kaba mynta kam poi shaei shaei. Te lehse kum ka ïing lane kum ki nongpaid nongshong shnong lane kum ka dorbar ngin sa shim ban ïa pyrkhat la ngin leh sa da kiwei pat ki lad kat kaba ngi don ki lad ki lynti ban wad ïa ki jingshisha lane ban ïoh hok ïa kata ka hok ban pyntrei hok katkum ka skhim ba ngi la ïoh na ka sorkar. Kane ka wan dap la ka ju. Da phuit na la no da pynkhoi bha ïa ne da kum ka um ka chah ne ka ktah ne ju ka rong ka la. Te kum ka shnong ngi sngew diaw mynsiem ha kaba ngi peit ïa ka rukom trei te naduh ba sdang ïa kaba la ïoh ba jingtrei kane ka skhim PMGSY jong kane ka surok jong ngi ngi la sngewkmen. Namar ka la don lypa kane ka surok naduh mynshuwa naduh nangtei na surok ba na Jan Umpung ba la trei lypa naduh u nongmihkhmat jong ngi mynshuwa Bah P K Raswai ba la pyntrei kumba 2 kilometer. Te hadien ba ka la wan kane ka skhim PMGSY ngi nang sngewkmen ba ngin sa ïoh ka surok kaba bha. Te hadien katto katne la sdang ïaid kane ka jingtrei na ka liang jong kane ka kontrak. Ngi la don ka jingïakynduh ba ngin sa ïa sngewthuh lang bad ki briew shnong ynda ïaid kane ka jingtrei te hynrei suki suki haba ka la trei kam da don kata ka jingïa dei jingmut ba sngewthuh lang bad ngi ki briew ka shnong. Hynrei kaba ngi peit ïa ka rukom trei ruh bun ba ngi i ba ki long kiba torti. Te na liang ka shnong na kawei ka por sha kawei pat ngi ju ïakynduh ïa ka kontrak, ngi ju ïakynduh ruh wat ïa u overseer ruh ba dei peit ïa kane jong ka PMGSY. Nangta wat hapoh PWD na ka liang jong u EE lane u engineer jong ka PWD sub-division hapoh Ranikor jong ngi nga la leit kyrpad ba la kumno kumno phin ai lem ïa kita ki kot ki sla kum ki rur ba ngin tip na ka bynta jong kane ka skhim. Te hynrei ïa kata ruh ka shu kut ha kata ka jingkular hynrei ngim ïoh. Bad ïa ki jingtorti khamtam kaba ngi peit ïa kaba ki trei ïa ki kynroh. Lehse ki bun ki kynroh ba ki shu repair ki kynroh barim naduh ki por jong jingtrei jong PM jong u Bah P K Raswai. Te ki don kine ba ki la trei ki la thep kine ki pump ruh ha kaba ngi peit ka por ba ki trei ngi kum ki trai shnong. Ha kaba ki trei ngi ïaid lynti na kawei ka sngi kawei ka sngi ngim ihun. Te kita ruh ngi ju kren haphang jong u overseer ba dei ju wan khmih wat hapoh jong ki briew jong ka PWD ruh ngi la kham kren ban ïarap lem ban ïa pynpeit lem namar ngi i torti. Te hynrei ha kaba ngi kren ngi ka kut ta ka jingkular ngin sa ïa peit lang ngin sa ïa peit ngin sa wan te hynrei ka por ka ïaid sha ïaid kumta shu don tang kata ka jingbym ihun. Te haduh mynta kum ka shnong ka shu sah ha ka jingumdum. Te na kawei ka dorbar sha kawei ka dorbar ngi ju ïakren kumno ngin leh. Te hynrei namar ba ngim tip ïa ki rur ngim tip ïa kata ka jingshisha ïa ka tynrai ngi sngew dumbuit ngi sngew khim mynsiem. Te dei ha kane ka por na kane ka dorbar hynnin ha ka 25 tarik ngi la rai kut ban khot ïa phi ki press ban ïa ai jingshai lem lane ngin kum ka shnong ngin pynpaw ïa kita ki jingeh. Khnang ba kita ki bor kiba khlieh kiba dei peit kiba la buh ïa kino kino pynïaid ïa kane ka surok lada ki sngewdonkam kin ban ïa kyntu lem. Namar kiba ngi peit ïa ka rukom trei hooid ïa kane ka rong ki la pyndep ban siang naduh na thie na surok ba na Jan Umpung haduh shnong. Te hynrei kaba ngi peit wat kane ka rong ruh ki don ki jaka jaka kaba ki trei ba ngim ihun. Kane ka surok kane ka rong ki la pyndep kumba shi snem tam ar snem duna. Te hynrei ka don ka jaka ba ka dang sah ba kim shym pyndep khyndiat. Te hynrei ïa kata ruh hadien ba ki la tip ïa shuwa ba kan poi kane ka jingwan jong phi ki la pyndep kane kumba ka long mynta khyndiat. Te hynrei ha kaba ki briew shnong ki lap kaba ki leh ïa kane ka rong ba ki dang shu leh mynnin ka taïew kaba la dep ruh ki shu leh tang dep. Tang da u maw ba heh ki siang bad ki ban da ka rong khlem da leh bha. Te ki la don ki briew jong ka shnong kiba la ujor markhmat bad kito ki nongtrei u don ruh uba long u nongpynïaid. Te ha kaba ki paidbah ki ujor kim shym sngap ki ong pynban ki nongtrei ki ong ba ngi shu trei tang dep namar kane ka la kut. Te ki briew jong ka shnong ki shu phet noh namar ki sngew sahnud namar ba wat ka por ba wan slap mynnin shi sngi ar sngi ruh Ngi sngew lyngngoh ba ka um slap ka ïaid napoh jong ka rong ka poi na shiliang sha shiliang. Te ka pynsngew khim mynsiem ïa ngi. Te nangta wat ha kaba ngi peit ïa kato ka, kito ki rur ki signboard da la buh naduh na thina lad. Ngi peit ïa kato ka sanction hangto ka don kumba 2 klur 78 lak 886. Te lada ngi peit ïa kato ngi sngew ba ka la heh bha. Te ngi la sngew don jingkyrmen bha namar nalor la don lypa ka surok kaba rim. Te ngi shah la dei ban trei bha, te hynrei katkum ka sanction ngi sngew ba ka long khim bha kane katkum trei. Te hynrei wat la katta ruh namar ba ngim shym ïoh ïa kita ki kot ki sla ba ngin ïohi ïa kita ki rur. Te ngi shu sngewsah ïa ka jingumdum. Te ha kaba ngi peit mynta khamtam kum kine ki jaka kiba hap slip mynne ka por lyiur. Ki don ar lai tylli ki jaka ba hap slip. Te ka por ba hap kine ki slip na ka liang jong ngi kum ki nongpynïaid shnong, u myntri shnong, na ka liang jong nga kum secretary shnong, ne kiwei kiwei ki riew rangbah. Ki la sahkut kali hangne kumba ar lai sngi. Te ngi la ïakynduh ïa u kontrak, ngi la phone ïa u overseer, u SDO, ngi la ïakynduh, ngi la kyrpad ba kin wan ïaleh noh ban pyllait kali. Te ki la don ka jingkular ba kin leh. Te hynrei ka shu kut hangta khlem da leh. Te kum ki briew shnong ngim lah ban shu peit namar ki don ki briew kiba shitom kumta ki jingdonkam kiba ngi dawa. Ngi hap ban wan trei da ka shnong ban pyllait kali kumto shi sngi nangne bad sha sharum. Te hadien nangta ngi la ïathuh biang ba kin wan ban pynbha. Te hooid ngim len kata ba ki la wan, kito ki shu wan da ka JCB ba ki la buh ïa ki nongtrei shane sharum. Ki shu wan kumto tang shi kynta ar kynta tang ban shu khat kumne kumba ka long. Te ngi i kumne kumba ka long mynta, kane ka jaka kam dei ba ka long kum ting kumne, ka long kaba kylluid bha. Ka nala ka ïaid na kane ka side, te hynrei namar ba ka hap kane ka slip ka shu ih hangne khlem da pynkhuid. Te ka um ka jaka ba kan ïaid shane ka noh noh shatai, ka puh noh kata ka surok. Ta la biang phi da cheng. La biang. Ong lum ju. Cheng number 2. To nyngkong eh nga ai khublei ïa ki paidbah shnong jong ngi namar ba katkum ka jingkren jong ngi hapoh shnong ha ka ïing dorbar, namar ba ka jingïohi ka jong ngi haba ïadei ka surok ka jingeh kaba ïadei bad kane ka surok kaba la jia kumne. Te na ka liang jong ngi kum ki paidbah ngi la sngewdei ban ong ba ngin ïa mih paidbah ban pynkhuid ne ban pynbha kane khnang ba kin lait na ka jingmynsaw ki kali kiba ïaid kiba ïeng ïa kane ka surok. Te ha kajuh ka por namar kumba ngi la ïohi ba na ka por sha ka por la haduh ar tylli lai tylli ki kali ki la hap hangne. Te dei na kata ka daw ngi sngew syier ba ïoh lehse nangne shakhmat kin nang jia, nang jia kiba kum kita. Ym tang ba kin shu jia kumba la jia kito kiwei kiwei, hynrei ïoh lehse kan poi ka por ba ka jingjia kiba kan poi haduh ba kin da mynsaw lane kan poi shaduh ka jingsngewsih. Te na ka liang jong ngi ngi bym se kum ki paidbah nongshong ngi shim ïa kane ban ong ba da ka jingmynjur lang ba ngin mih shakhmat ïa ka ban pynkhuid bad pynbha ïa kane khnang ba kan pynsuk ïa ngi ha ka ïaid ka ïeng. Te na ka liang nga sngewkmen shibun eh namar da ka jingmynjur lang jong ngi kum ki paidbah. Te mynta ka sngi ngi la long ba la kloi ban mih katkum ka sur jong paidbah. Haba ïadei bad kane ka jingpynkhuid jong ngi ban pynbha ïa ka surok na ka por sha ka por, ym tang kata hynrei na ka por sha ka por ban ïakren ïa kata ka jingpynkhuid jong ngi hapoh shi snem ngim lah ban ong ba katno sien. Don ka por ka por ba ngi hap mih saw sien san sien baroh ha ka shi lyiur. Namar katkum ka jingdawa bad katkum ka jingjia ïa, ïa ka bor, ïa kaba ki bor ka mariang ki pynjot. Te dei na kata ka daw namar ba ngi ngim lah ban shu sngap ban, namar ba ka long ka jingmyntoi ngi, namar ba kat haduh ba ngin da ap ïa kita ki briew jong ka aiñ lane ki briew jong ka office ba kin wan ban ïarap lem na ka por sha ka por ngi ju kyrpad ki, hynrei ngi khlem poi sha kata. Te namar ba ngi ngi donkam ïa ka na ka por sha ka por ban man ka sngi, te ngim bym banse ba ngi hap mih paidbah kat haduh ba kita ki briew jong ka office ba kin wan. Hynrei haduh mynta wat la dang kyrpad ruh ka khlem urlong kumba ngi la kwah mi ba na ka bor jong ka office ba kin wan ban synshar lem ban pynbha ïa kane. Hynrei ngi shu la shu mih paidbah ban shu trei ei da ka mon sngewbha tang ban bit ban biang ïa paidbah ka shnong ka thaw baroh kawei.